Kumno vlog bro sisi na pnas ba pi shini video. Hakani khliman nganai pi yakwe ka nuksa ka balai la ka banikong ka bar kani de ka balai. Bat kani hakani nuksa la ban nganai pi ki jingba tai. Bakata kalong ba nitip ba menta uni ku nyang jingpang ku tal dia baro la kalong ki khlung ki khna na ni rang ba na ki teman ya baro andre ki ba khamdan ni ka jingsir ni kharis ka ba khamjur ki de ki teman ki kro bar khamtam kita ibel dan lupa ki jingpang jing stop. Ya kani video kani nuksa kan pen i happy ngin peni happy bakata kalong ban peni ba kumnu uni ku nyang jingpang u yebet bar kumnu ula ban poi hakayeng jopi ba bala ban kata ya pi ki khun ki jopi ba bala ban kata du ki teman ki kro hakayeng san go jopi. Kini baro ki ban ki ba ak hakani ki video ki di para ki jonga sudah bagi di bengi ya salang haju ti bat i nala i jonga ti kini boro ki di baidan lang haju kamsim dan kan unu jing ya khle la kalong ki jaga pai ba ne bat kiwi ti ngile da karong ka jing sha tangman pen i ya kata kadak ka jing bit juta nyang jingpang ti suah pe ni ke video but enjoy basa share kumju hiwe badan kamban tip ya kani ka ya kum gini jat nuksa kana bangi la ban peni ban la pen shai ru shiki we badan kamban tip ya kum gini ki jing pen shai mo kublai kamshne bro khai tanto hello ta peni ha ni ke video kumno kala ban kata ki teman ki kro ha kayeng ke jong phi la da ngim sim khia la ngim pikir ban la ngim ya da ha gelenti ki singkin jongi ba kata ke jingmi pa ba ke jongi mo te pe ni video do dokut but kini ki aktor ki jongi Semas mak kani ke jingpang kaya bet na ki BRIEW ki bapang syaki pat ba syaki KHUN ki kti nang ta syaki Tymmen ki kra na kani ka daw ban ya dai la de na ka jingi bet uni khunyang jingpang hagi jaka pat ba pidan kam ban yeng ni ka jingjungai ka ba om duna ya ka shimitar iwe ni iwe pan ka ba pendan kamru ya ki mas Markum juru ki hand sanitizer Banthet ya ki kiti da ka umbat ka sabon haba piwan nasabar Bat ban peni kai ya ki barit ki jongpi Halagi yang kisam bikin sat ki kiti man kapor da ka sabon bat ka khanang man light na ka jingebet uni kunyang jingpang One, two, three, action. Lupa deh, onda. Sisien.
Lihat nih kira naik finish kamera. Lo serius baik. Kan yang bak lu miye. Up. 1, 2. Up. The 1, 2, 3. Kublai Simon.